Kakenhun kinong shat jaskul haka jala Meghalaya manta kasngi haka arpo tarik ucilliu aja apuntiu kilapan pawe ka jing pitar halor ka jing bam skam ka sarkar ya ka jing pha jing tho mat ka jing karpat jongki ka baki dawa man penki ya ka tulap jongki ka balane sa manta daki arpo tlik snem ka kong jina nengnong Presiden ka Union of Cook Cum Helper PM Pushan Meghalaya Shillong ringkat markit khot kumbalai phongut kilami badra plakat khajan ka hotel jongka courtyard by Marriott Shillong ka balatho makane ka de ka jingkar pat ka bakhadu jongki syaka sarkar bat lada ka sarkar kamskap bat le ka bha makin pindu pendam no yakane ka skim Abak kirun